Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadin ka jing pen kolmar jing mod iki nong shong shnong nong let nong wan nong dia jing bam but try dukan hasor shalong kibor district ka East Khasi Hills ha ka Sngi palay kila Pyndem da ka ba Pyndem bat penthama ya ki hukum ba kila penmi ha ka baning kong na weng no ya ko hukum bala penmi ha ka shipho trek unai tung arhajar apulai ka bayde ba ka jing pha khang ya baro ki dukan ki badon hasor shalong shwa ka shipho baje men mien Hak baar lapan sange shashipor ya ko hukum ban payat put Sngi la ne kata ka odd even system ya ki kali kamai. Kani ka de ko hukum balapan mi na du ka shitare ujilio arajar arpulai. Handai ka balas dang man pentre kam na du hanen ka Sngi ka balawan ra ya ka jingkol ma jingmut bat ka jing persya ni ki nong nya ya ki kali kamai. Laban kedo ba kiti ki hukum ki lapan nong ya ki babuan balang khamtam ki basya akta kom ki nong di dukan bat nong nya kali bagen persya. Nakabanta kidukan ki bor district la pentep ba ansya ban pli tang hadu khatwe siteng min miet hakikat tu kat ni gejaka bat kam di shu nakabanta ka sor shalong barok away kidukan ki badon harut surak assembly hotel shadu nan polok nakalenti Oakland Polo Hills barok away or kalyar Quinton Road bat na EC restaurant shadu shaka petrol pump badan hajil road kila ban pli tang hadu kapor khatwe siteng min miet bat kani kala tre kam na du hanen kamit hi Hagapor men step at men Sngi ka sor shalong kala sakhi ya jing persya kinong nya kali kamai hajan ka Shillong Civil Hospital hadin bagi pulet kila pentre kam ya ka hukum ban payat put Sngi ya kini ki kali na kashari point cha khandai lat bat mot pran kinong nya kali bala bitar kila batlut iki weipat ki kali kamai bat pensangi eki bala pha hyaru i kinong shong kali Naya kapor jan miet ki bor district kila pentep bala pensangi no shwa ya ka jing payat put Sngi